Ningkong ya namla kham dapan pau ya kajing ngongo yu play try kan rat namar kajing don kat kajong u kajing re kajing sumar kajong u ya kajing em kajong a ngalong kumne kubang ngalong dai namar jong u ubam shimla e no yang a regular bat scam ya kajing em kajong a bat ko ngalong kumjo ru ha kajing ya dan thi jo ka party kajong i kum kinong seng i ka party nado bangis dang ya ka ila phai khmat tang show play namar kata ka party BBP gari ka party ka bathamai ke rokom prakhat jongka ki bathamai ki nongrem jongka labanong ki ba compare na ki nongrem jong ki wei ki party baga nongrem ka jong hi kadai kata ka nongrem play ka bangat sakren ha kani ka por ka manta manobola pan motor lais nam jonga jing ya nempi ka jongi ka party ngelong kumni ko mangingilong nano ge phi kom kinong ngelom jonga party ngi don tangbon aimo you play obla ri obla sumar obla krisha jingi oblong shisha ka jing kermen ya ka voice of the people party but oblong shisha ka jing kermen nagam ta jongi kinong ngelom but na sobon ong jing kermen ru ya ka sansar khadar hagani ka ri ka ba e jongi bat hoy nagabanta wajib kepercayai barok kawai irang bak senong ani wahet senong jong senong dom senong iba judon hamman laga por punya pelong ya kene kecengalang kulai shiwon rang bak senong ya ki ya kene ke por ka pila shem ya kaban penyat ya kene kecengalang nagabanta jong ke por soban oh kene ke por kulai shiwon ya barok kini ke blai kerana shwa jonga kulai shiwon ya kita ki long kme ke rashat ikini ke jing ai skobha ke jong phi yangi baro ke ron hangni ka por ai khoble ye kong dewi tong per ka kertong ka ba kum ka party krem don da kamoi pat haga por bangi ka party ka rai naga banta ba yanu wanai ticket nangi na po narpo mo conspiracy ka jing mat jabar khat kalong ka ba shaik dar ba de bet jagane kalong kme namar ga i ka haga ni kalong kme kabadon ya kecuk kanongrem kumbadon ke party kaman sem kabashanrang long kebe hendrai kabaslor kabanot panjeng halor kinongrem chogo hok pat kajing sisa kore shibon kong dewi nagabanta kajing kani kaman sem kabakloi kajong pi pan wan shakmat panya don bentalang bat kani ka party kajong ngilang baro kamdai ka party jing ba aden dei jonga ane kani ka party hi kajong pai ba baro jonga ne ka ri ka ba et kajong i te kani ka por ngas don tang kat to kani tali ki mat i ka ba kwa i ka ban pensko teng jong i pat ba pat shoban poi sik ki mat khorei shi bon ye phi baro ki balai don ha kani ka por ya ka ban wan shi kani ka jingelang jonga voice of the people party pila wan na kaleng sodong kapleng kalanti ka ba e ka ba khoram ki jing pen wet suda na sotho ya ka jing e ko phi mat namar kadai kalanti ka bangalayat na katto kanisrin nado pengila sedang ya kadai party kadai kalanti ka bangiat kalong le se kombas line sausin bangiat te bat ni sotho katno teng haba perkhat banwan sini ke jaka teng sothat watang banwan ru namala tempet kamdai kalanti ka basuk kamdai kalanti ka babret kalanti ka batang da ki jing e suda Ndrai snow na sobrang hindi ka por kulay shibun ya phi baro kiblawan na shathi sharom na shane shat neng bandon hagre kalumpong hapo kane ka yeng kane ka jaka jong kalum shnong kabra sha skobhai ngi na koi ka por pan pelong yang ni ka jingelang ka jongi ban pen shai pen skotho ke patba lagalong ka jingelam election lagade ka jing khot ya wer shaka jing long the khot jong VPP lani aga to ka jing yalang ka ngi wan ya ka ban ai khublei mo diwi ha ka por ba ngi la yo ban khet you so jong jing job to MP election but ha ka ni ka por pat sa shi sin ngi wan aga bede bat kane ka jing pensai ka jongi ya ke nongrem jong ka party but ke dau ba dau san ka ngi wan ha ka ni ka por kom ka jing khot ka jing wearing ngi ka pat ba jong ka narpo constituency hakane ke MDC election nagaliang ka jonga hapan beru sakaway pat sa lightly ki meeting brang sa shatesh po saphai shakliang bartu pat ka mutur cha kalenti kalang ka bajngai ka por ka kilabu
kibo ingat lai bajet ngam tep langan poi tambah ngan persang hakan kapor ya kaban kren tangkimat kat kebal la lengkot bat ga kermen scam ke kibangan kren ke begini baro kibla kren haswa ngat kilong ke jingkren kiba shong spai shong rupa ki jingkren kibangan ngat scam kiban perki ya kaban sem ke jongi kaban pensai ke jingmut perkhat ke jongi balai baga VPP kami te kamat kabaring kong shimi ga galat berga kabu hagan ka por hagan ka shitang ski banong khuble shibo ne phiki pajba baro keblai ka tingkershan ka voice of the people party hagan ka MP election ka dep hoj hangne po snong hangne po lom snong bat hangte po kyang ilayo ka ban ai khuble inre nakaban ta jong kitu pat ese ke bam shimla ban poi shaga tu ka jingelang jong ka jing ai khuble ka jing sngongo ke jongi ya phi ke nong kershan ka voice of the people party haga MP election ngai penpau hagan ka por panong khuble shibone ya ka ka philale ya ka ta jing jet ka jong phi ya ka nongrim jong ka voice of the people party hagan ka MP election ka barang shudep nada kamde naga tau jong phi nganom ya hangne banyak snow ya ki kantin ka ba kini baro kila klan haswa o MP badan burom mo lam da day naga tau jong phi ko ki phai ba e nganam yo ikatakan nam katakan kerteng banong MP badon burom tede nak tahu jong phi bang yo ikatakan kerteng ke ong MP badon burom te khuble shibon naga banta ke ke filale bat kum bang laju khen hagi jingi lop election ke ba shwa bagin jit yo tau nong ikmat ubayan hakmat jong phi to MP ke bang la kular kalong tangkani ko we bala de pajbau ai ke jingkershan ka voice of the people party walau de pajbau ibit ya ban long utau MP sate Delhi ngadon tangkani ka we banong bagata ka long bagan sakri hok bat bagan pendap hok ia laga jong ka kamram kata ka de ka bang kular bat bagan shat kala ya kari bani ka jadreu bagan shat kala ya ka party ka bangilai don banta hagaban seng yang ni ka party ko ki pat pap e nga kerpat nga leng jonga ka we skoba pun kan mau ngai ke jing twai ke jong phi nang bangan yo e ka ta jing start ka jing champang ngan yo e ka jing kot jing khia bat bangan yo kan ye ka ta men sim bonong slur habang non hangte ya pot Delhi o ngadong tang we MP na ka VPP hangte ya pot Delhi kermen scam hagi ski ki por ki barang won komba ka long manta ki we ki breu na ki we ki chakha ki kali shapang ka VPP bat ngada so sorong haba ya thu shapang ka ni ka VPP ki ong ka e ga party ka bak sam compare na ki we ki party bat ki ong kumno ki ong ni kwa ya ka bak kum ka ni ha ki jala ki jong iru ngam tep la da ka mon ka jong ublei mano bala ban khang yo play hi uba kwa ya ka e ya ka ba ha kermen scam le se kan poi ka por pam dei tang we MP le se ken bun ki MP hangte hapo parliament nei kumbakalong mentang along tang marway nei rengkat padu play ngam ju long marway rengkat bagi kamera ngayo ka bor bangan kren kumto komba piosko komba pi hak te po parliament nga kren kumto nga yang kumto nga long slor ban kren namar boleh nga tep bau play udon sendak jonga long ka bor nga pan ma phiki paipa ke blong ki kamera ki jonga ke bala jet yang apa no sakri jong phi kama ngalong tang sakri operit jong phi bat kamu sakri warit jong phi na kolar khamat jong phi ko ki patba bangan pendap hok le kamram tang bangan na bonle kumta na don kam ka jing kersan ka jong phi kom ki kamra hagi jing toy ke jong phi nang bak e ke ka bangale ke ka bang pendap kanlong ka jing kerkhu na ka benta jong phi de kani ka di kamat ka baning kom kamat ka baar ka mga kwa ya ka ban pensko habreng jongi sai sisin kembang ijukan na kawai get por sa kawai get jak por ban ya thu yangi balai bagani ka party VPP kami perthai balai bagani ka VPP kami perthai kan mau ko ki patba ka sensor khadar kadai ka kam ka bakantang ka sensor khadar kadai ka sandur ka jongplay ha ka ban tu bas dang jong ka perthai o play shimla IT shimla jet ikimrat ban sensor halor jompi jonga na play la jet yau priu o la thaw ga dor jong uhi ya ka ban yo ya ka jing sensor halor ki kam ki thi jong play baro
ban sensar halor ki paraman sem ban sensar ban pet ban kmi ya ka bha kamiat jong ki wei pat ki ba ublei lo thau de namar kata katau ong usem David habang perkhat ki bereng jome ki kam ki sunyak ki jome upnai bar ki klor ki ba melabu ubre ulang ayu ba me kan mau yu baru kono ubre ba mawan kmi yu na ba mela pelong yu tang khandiat khampo ban yu blei ban melabu hagi kti jo ya ka ban yo iga jing sensar halor ki kam ki kti jome baro kata ga di jing soto jomunius im ubakrao baya ka sensar khadar kadai ka balbo doble den ta katau ongus upol amdon kapno kanu kapor lamda noble amdon kanu kapor haga perthe lamda noble angning soto ba ka sensar khadar kadai ka kam ka balbo bet boranti doble amdon de kawaipan amdon de kawaipan padai nomor kata katau kadai ka kam ka bakantang kadai ka kam ka badon ka jingkat kre ka bakraw hangka amla ban ken do thala yaka baru play ban pensop yakane ka sensar ka khadar u ongru igri kanten naga banta kinong sensar joga hima Israel baga snow kedai ki jo ki kanten ki badai biang naga banta jongpi bat janga naga banta kan ka perthai ka ba maphi magas nga nga songesa ka ba play wong men nampan kerliang ya gajing besar mewat nyau siliang khmat bat mewat bamsap hanrai tangi ka hok men bot bat komtamen em men nampan kerliang ya gajing besar mewat nyau siliang khmat mewat bamsap hanrai tangi ka hok men bot bat komtamen em kita kidai ki bau blay ula bo bet bo renti nagabanta uno kano kaban syong hagi lagi syuki kom unang sensar ne kom kanong sensar kata kalong gading sisa dai naman kata ni soto ba habaki kanra ki jet ek dagi syakri pan persyong hagi syuki kamram jong ki syakri kalong tang ban trai hak nagalong kita ki persyong hagi syuki komi wahe snong hane ni mo ramba snong kamram jong i kalong tang ban le hak nagadai MDC trai hok lade MLA pendap hok le hok lagade uni MP wayang khbat jong piru tang bangan pendap hok ila ka jong ka kamram de nam dai sumudor kani kade kata suki mo kani ka suki jong MDC MLA MP ne jong wahe snom kani kade suki ani ka badan buram Saung MP Badan Buram, MLA Badan Buram, MDC Badan Buram, Wetchnong Badan Buram, Sotalan. Kadang ka boru haga ka suki. Nata kata mene perwawan hangtai ong ikong Dewi tar ani ka blok plat chane tengok ani ngelek kumno. Tengam ban se ban phone ya DSP ima poslain badong komas lobha se penyerap inga bangan yok dak escort nang bangan wan nang te ban poi hagne ka chakha haga pot ka biang bat sisa na poi hagne khatwei baje khandai minute la kham slam tang ba ngapoi lada kam de banga pendon kam ya ka bot banga sule jubor dei na mar ka por kam sha na hap den dei ladam de MP chano wan skap ya nong mesti to ime den dei na mar ba ka don ka ka bor aga suki jo MP nata ka daw ngayo te escort wing pa ka siren light pit kit trop kali tenga sapoy haga por den dei kan mau ba ka diga suki la je tru ba bat kani ka suki la boru ya kata ka kamram haga bini kani ka suki bat kata ka kamram ka bayasno bat kani ka kerdan kemau da kumai ngalapan om kata ka kerdan ka badan bat kani ka suki lada wasyong haga ni ka suki mano lada ki klat pat ya ka kamram kamdan cingmut bat ka kamram jongta wasyong haga ka kerdan oboran ya ka bor ode kat ka buram oblay ong tang ya ka hok men bot bat kumta met im amdai tang ban im uta dai ban im khamtam kita kiba u syak jet lani ha kita ki kanra kibra jet yuta ban syakri ko ge pai pa be kata kadai ka bangi haban soto barkai ka bangi I kalong bahaba kita ke nong sensar jonga hima Israel
ki sansar da katakan nong remblai jong hok bat ka jing sisa ngen syam ya kani kawai baka history ka tho ingi baka jat penu Israel ka jang rasom ka jat penu Israel ka pahu pai ka dap ka biang lagi nong shon ki bakir saudong ya ka kewan anrai kim not ban kim la ban job ya ka namar kita ki nong sansar kita ki shakri ki ba shong ha shuki jong usim ki bot ya katakan nong remblai baru blai ru ong kumno ngan long nong shon ik ba shon phi ngan long nong ele ik ba ele phi uta ulong blai joga hima Israel habaki nong sansar joka habaki nong lam joka ki bot ranti ya katakan nong remblai ka ba de ba ka sansar khadar an rai ki wan ru kita ki nong sansar ki ba e no ya katakan nong remblai ki wan ra da ka nong remblai breu pat kai ka baca ka pai hadu pot ba ka hima Israel ngaju ong ka history ka itu kada kat arliang sundon kad hadu bagi ta ki traishnong kita ki kon Israel hari la jong ki kalalong tangkum ki shakri bar ki long tangkum ki maraw pat pa bayet habangi phai se ni ka jala ka bayet jongi kan mau ngi ka jat penriu shwabam patwan ka gospel la tip ingi kum ka jat penriu ka bat tip riu teblai anda lawan sa gospel lanang penuan dur lanang penjanai ya kata ka cinglong jongi kum kata ka jat penriu kabla syai kabla jat penriu kabla kham kerpang ka jat penriu kabla branam hagi than la mingi bat hagi na preng ki riulom ki ba shong basa hakane kari India anai ka sosi kalong komba kala do no kata ka yang darbar thawan arhajar iwe nadu ba eng kata ka yang darbar thawan haga jing bamdo jong kading kaba hadu mentang empat yo ia ka jing darbar thawan kaba thamai kaba wat lagi sedang ban sna hanre empat dap kala tuano to katunum kai katu kadak kapan pau ia ka jing hiar jong ka sansar khadar kadak jong ka jing bamsop kadak jong ka jing bam salya kadak jong ka jing bam no ika hok dai na ta kadau habaya katuka biar jong katuka yang darbar tang dai simpli aktiru laban klong ya katuka dobilat namar batrai bom hok bat lapan scam ya katuka jingle bom hok kabana yeng la jong ruk nya bam hado baka poi kapot ba katuka tunom mo nganget ni kemau kada hap sundon sepo kom baka hap ka yeng ya katuka sansar khadar jong jing bom sop ka jing sansar khadar jong jing le donpor ka jing sansar khadar kaba bam klop bar ka bam no ya ka hok jong ki kanrat ki bal jet ki den na ta dong ngi rom den kum ka jat penriu ngi da sa den kum ka jala nado kisnam arhajar iwe ter no pi nado bi pek bhai ka jing ya lenti jong ka sansar khadar ka ni gari jongi den nado ki do kisnam bagi ta ki bakwa ban shong tang haksuki daka bot ka bor kat ka bala tang ban yo shong haksuki tang ban yo song hak daga suki bedan buram kabran ka kerdan tangki bak krepat jaga kamram kai kam ngi ju sngo tang banyo like saw per daga lenti ka bak komno bat ki shem ya ka wai ka lenti bat kata ka lenti kalong daga baki pandan kam daga shakri kabot daga pisa ya ka ban job ya ki kenrat ban the ki kenrat bapli ya ban the jaga bot daga tak ban pandan kam daga shakri kabala dingi pet hagi pisa ki jong ki bangi don hagi pla ki jongi hagi dingi pisa ki phe gai phini aga to pisa ka don ka khle thamba kabam trekam kadon ki khmat kamatla don ka skor kam yo sngau dan shentur kamla banang dei namar ka daw habala pendon kam daga shakri ban yo long kanra ka vel lot ke baro dei namar ka daw hagi ni nadu kini ki arpos dem tam hanadu bala hap ka to gai ba eng ka to yang darbar nai I ya ka ni ka wei kom kin nongelam joka party kin nong sang joka party ye I ya ka jing hiar jing sa jing ka jing deko jong ka sansar khadar ka bakta yang I kom ka chat penrio ka bakta lagi long ki bas chong ha ki sor ne ha ki no kendong kai ba ki nong rep ne ki nong puli ne ki nong hikai ne ki no ki chat kam ki nong khai ni I ya ka jing hiar ha ki liang baro ki kam penroi ngemi I ka jing roi ka bagi kren kalong ka boroi tang kat to kat ne kan rei bopon balang te umat ki jing umat ki jing janjar u ot ulun yar ko ki phat ba
dei kini ki jing long jing man jong ka jala ka jongi jong ka jing de ko jong ka sensar khadar ki ba ki shong ki de ki priu ki ba shukwa tang ye ka kerdan tang ye ka bor pat tang ye ka suki ki ba klep pat ye ka kamram kom ki sakri kem shimlai lam yangi kom ka jat benriu bakan kiu sakit na kawai ka kerdan sikawai andre ki lai lam yangi ya ka jat benriu sakit benta ki ba shatrai do pangi sahiar haki sakit benta ki ba shatrai do jong ki ek baro bat sepelong ya ka jat benriu jongi ka jela jongi ka wei na ka jela ka ba de ko tam ha ka puli puthi de ko ha ka kot ka khya de ko ha ka yo ka kot de ko ha ka rep karyang de ko ha ki kam penroi de ko lot ha ki yang baro Padam day ba amangi ka ong katakan kom ki bor try kam ba pher to sarkar India kom ka niti ayok ka ba penpau ya katakan jinglong jingman jong ki jala ki bodon hagani ka ri India ba e bahaga ba ka jala ka jongi ka waina ki jala ki baret andai ka ba sosi kalong ni long katakan jala ka ba satrai do jong ki ek paro badai na mata katau how to snam shwa ba ka jala ju ka rakhi ka jing dap son post snam ba haka cilam jong ni riu rangba iba arlen mele basai mod ibla khot ya wer ya breu ba kumaga olong tang ut nong hikai hamte ha school ba nehu batang ko sakri baret jong utrai bonong phimis nei se doctor phimis ei ya ni ka jinglong jingman jong ni ka tala jongi phimis sang sot pan pet ya ka tat pune jongi phimis ei pan pet ya ni ka jinglong jingman jong ka mariang sodong sokon ngoi partem ngakhya ka men sim kom uno hikai ngakhya kamen sim habangi komu sakri jong trai habangi keleng sodong ngai I ya ka jing hiar arsut jong ke ek paro aga ba ka politics ka badon ga ni ka ri ka jongi ka ka politics ka bante ka politics ka ban nyelam siki benta sakrer jong kilom kam dei ka politics ka ban sandor ni ka lawe la sisi anai ngai I ya ka politics ka ba bandon kam da ka sakri ka belong tang ka kot ka ba kaju kawe naka por kam tam por election but chisen kawe ki breu ki harap ki kelon mo but amde tang kata ka politics ka bangi I kalong ka politics ka bla penjat ki yang ki sam ki jangi ka politics ka ba pen pat pen pra ya ka jat pen riu ka politics ka ba pen pat pen pra ya ki snong ki thau ka politics ka ba pen pat pen pra ka bla penjat ki khon samna jangi tang shi sen san snam bat kalapyang tang hai shiklemat labyang pan penjat nama pan pensnew ngan oipi kamlong ka ba e sotha ban penjat bat ka we na ki jing penjat ka we na ki nong penjat ka ba kraw la dengem nang ban pendon kamika ka dei ka pisa ko ki pat ba e ka pisa ka dei ka sakri aba pinang ban pendon kamika kan nong ka sakri ka ba bha nei la da pi pelong ya ka pisa kom ka kanrat ka dei ka kanrat ka ba matla ka ba myo I ya ki jing e jong pat ba ka dei ka kanrat kaba ka sakri kaba lek kanrat kaba dan ka skor kam yo skor kadang sentur kam lain penkren kadang ka jabing tambah kam trekam oki patba ka sakri kani ka pisa kaba ong kani ka sakri kaba bha binang ban pendon kam yaka andai kani ka sakri kaba sarkhai niki ba sarkhai tam ladangi pendon kam paklai ka ladangi pelang yaka kom kata ka kanrat dei na ta katau kom ke nangelam jaga voice of the people party ni syam karai ban mi syakmat panong labyang katu kani ka politics jong ka jing penjot ka politics ka ba pendon kam da ka pisa ka politics ka ba supenbet ka politics ka ba le jubor niang labyang namar hagariti sensar jong kari India ka bor ya ka bala penkop ka dei ho paipa ubelong kendra panjit pan kentai andai ka ba sosi kalong bahaga jing syak penthame haga jing syak penbit upai pak na koi kapor si kapor ngap upsa penbit pat komta ni hap kan hakata ka hiar kan ka jalla ka jongi ni duna ni dukok kilang baro mano balak ban sya pan I ka bakum kane dei ngaso ban aingo you play hai sekajing ya denti biang jong ka jat menu Israel ka ba man lagi sun post them bagarakhe ka jubilee o play uju le ek bapla kaju don kajing pelat ke jong play ya ke bla syak set ke bla syak te bendi lane kita ke long ke mrau I ya kan ni ri ke jongi I kum kata ri ke bla syak te mrau ke bla syak te sakom ke bla syak penthame hagi bor jong kita ke ba shong hagi syuki
kiba shu hon kiba shu kemen tang kata kapten kiba klep pat jaga kamram dai hat din jong kini ke kabala penkhi kamen sem jongi bagin sang jaga ni ke parti ka bangi tep pai ba ke parti ka jong upra amdai bangi kwa bor amdai bangi kwa shuki amdai ngem la ban sha iga bakum kade bangun phi ya ai mo you play ba ka bakum kata ka ya jong ka jing do jing kermen ha ka bakum kata ka ya jong kata ka jing tol o ubam il kendiak syuk negara negeri ke jongi haga bakum kata kapon nga sobat ai mo sisa you play bau sai ya ke parti haga ki mi ke breu ke bamju tan penta mano ber ke kam san himasma ke breu ke bamju pho sneu ke politics komuni bayang akmat jongpi ngamju mudur ngamju pho sneu yala de bangan drong haga ni ke kam san himasma naman nga hon komuno hikai nga kemen komu sakri jongutrai bar kalong komyo student ki jonga wai ni kita Dr. Bats Camber bo di student jonga bamjuk ngimju pho sneu habang ye kendo ngi ong Bats Cam si ong sa phiju mudur yala de ba menta filong MP ngimju pho sneu nomor habang ye kendo ngimju kren AA spon politics kai ke kren kalong ki kam hikai ni kren sepang komta kamangi kren kom kino hikai komno ban le e ki khon samna Hendrai ngemi syakmat ko ki pat namar bangim la ban sha ban pet banga so ban ai ngo you play baka Jimmy jogo voice of the people party dai ka haga ya bat ka por ka biang tam bat ngemi ya ka ban le ayu ya ka ban pen bet jiga ni ka sensar khada bat ka bangi let ka long su pat ba banong ko ka jat ban riu hatopi hon se haga ni ka jing sensar ka bala sensar ni dakalanti bom hok dakalanti joga jingle jubo dakalanti joga pisa kabashu kabla pentron yang ikum kacet beriu kabla penhiador yang ikum kacet beriu ngilai syup kacet beriu bergong ko kacet beriu to no iga tu kalanti pai sekani ka parti ka jongpihi nain data kata voice of the people party ka sor ka jong patba ka sor ka jong ibadan ka sor jonga ka sor jong bat scam ka sor jong kiwai ta kinong seng jeng parti ke bala thak ke bala nya ke bala jab ya ka ka politics ka bala pentron ka bala pen her ka bala pen sadin ka bala pen rondin yangi kom ka jat beliau dai nama kata kadika suru ka jong pai ba kaleng sodong ngempoi perkhat bahaden bangimi bau pai ba ro uya i ba menta dai kanika kanti ka jongi ka kanti ka jongi bangin le ai naga mentaka ri bekerja beliau namata ka lawe juga ri bekerja beliau bat kai ka berja kalong baha ka jing yat nanti jongi kum ka parti mano bala pan mutur klempisa ya kon election nei ban job ya ki bor ki ba bundon kam da ka pisa ladam dei na phi ko ki pat ba shanongin poi nei dei namar bau pat pa ru ula sotho sai kedar baga jing persang jongi kum ka parti ban nei pan pensai ban pen sotho baka politics ka bangi don kam haga ninga jala jungi nani ka sensar ka bangi don kam haga ninga jala ka jungi dai ka sensar ka ba daka nongrem blay ka ba khoi ka ba hok pat dai kum kata ka bangi don kam kerke ladangi kantat jaka nanongi phi ngamtip shanogin poi ninga sngoban aingo ublay bar nga sumonong khublay phi ki pat ba be amdai tang hangni andai kaleng kari khasi jantia ke balau ai jaka jingkershan kajing job jongi ka MP election kapan scam bak kabangingi krem kamde kabalong bakam don ka nongrim kadai kabadon ka nongrim baka nongrim jong kata ka politics jongi kadai ka nongrim play kabatang ka hok men board bat kum tamedim badai tang kata kadai ka thong khmat jongi bangi kwa ya kaban rapat ban khalepat ya ni ka ri baka judge ban ri jongi leng baga sensar khadar kaba khoi bat kaba hok oge pat babe ngesno kadai nomor ta kadau bangi mi ken komni sakmat bat dei nomor kani kadau bangi le keleng saudong ngem song thaj nama ladang ngem le ei menta lano pat ladam dai manga bat mapi ke bala he lasan mano ban le ekani lano pat namar ngi don hagani kapor abangi i kumto ki don ki hep ke baren ki badon batngi aga bakum kini ke jingalang ke jongi kapno ngejong ngesukmen namar bahai pet yaki bahabai i pet yaka jingem ka jongki bat habangi perkhat yaka lawai la shiski
mano ban pentikna bagalawe ka jong ki kalong ka basuk ka basngan ka ba paho pahai ladam dai manga mapi ki kme ki pa ki hemmen jong ki para ki jong ajong phi dengan so kemen baga voice of the people party ngada so sarang baga VPP kami de ka por berkaya ka biang tam bat hanre ka jing mi jongi lada kamyo pa je ka jing kersa na phi ki pa kam don jing mot ei hanre ka bas ngok kemen bar ka ai jing hon yang ikum kenong elam kalong bah bangi mi sisangi i ba deu play ba penki ye ka download ye ka jing mot je perkhat jongi ba habangi mi obrei pen scam ba ka jingmi jongi kam dei ka jingmi jong ka jing ko breu em ka de ka jingmi nomor obrei hi habau tre ko ban le ke uju le leng ba ki breu ban nges ndei bang kran hang ne ba snow hok em long tang gi nong pop ki ba chat ki baram andai da ka man sem jong jing snow kha da ka man sem jong jing kirkre ya ka jinglong jingman jong tala ngi mi kumni shakmat bat kubre shibon ya phi ki pajba ki ba pdiang kan ya kan ka party ka voice of the people party ka ba kai ka jong phi bat to tep namar ka daw ka jingmi jong ka party VPP kam dei ba mi ba kwa suki kam dei ba mi ba kwa bor ne ba kwa kadan ne nge jingmi kalong namar don por so ngi hap pan le ai nagabanta kala we kala shiski de namar ka daw ngi mi kan mi partai ya ka ban pen bet je ne ka sensar khadar namar ka sensar khadar hi haba ka dukho lakalong hayeng la snong ne kem lang salang ki balang ne ki jalani ki rijo ka porthai haba dukho ka sensar khadar ka pandakho lot ya baro ka bu ya ka jingma ka bu ya ka lawe ka ba dum treu naga banta kita ki ba shanya hagita ki nong sensar la kita ki nong elam ko ki pat ba be dei namar ka daw ngi mi porthai kamat ka balai ka ba khaddo pat kan mau bagi don hagane ka jinge khon na mata karni ka district council election kom ka party ni I ya ka jing dunai ka jing de ko jonga te ka district council lagalong ka KHDC lagalong ka JHDC ni I hadu khatno ka tron kini ki district council ki balong ka ta ka bor ka banyata ya ka hok long try ka jong phi jonga ban penne pan sa I ka jing long kerpang jangi kum ka chat penrio habangi I ka ni ka dur kadar jonga di district council kabangi lakhi lenti kaban yang banyada kum ka ste nagamta jonga jongpi bagi ta ki jo ki shakri ke bangla jit yaki ban shakri yangi ban long kum ki lagi sipai ban rat ka ste habaki khon ke hajar lani habaki te ki pat nong sok snong jonga jongpi ki balong ka dok ka snam ka jongpi jonga ki mat ki jenge ki basong khapot habaki mat ki jenge habak kam khai pateng ni I ka jing kenriang habangi I ki ek ki bom bet bom kimbet kimbiang dai namar kara katao kom ka party ngong ngin ye khon kani ka district council ka don kam ye ka jing penbet ka jing pen phapat kani ka district council ka don kam ye ka ban penbet pat kani ka district council ka don kam ye ka ban teipat ye kani ka jinglong jingman jongka ka ba isang sot ngambon kten sur nomor kini khmat kila depan kren de kani ka por ni wan kan ye ka ban pa ni ka jing kersan na phi bat ha kani ka por le ngas otho bai I ba kata ka jing kersan lele amda don kam sho ya kaban mo ban ong to se ai lat ingi anai ke ka bang I khalom kham tam se jente hills kat shabang let ngai I o pat ba o me ranti banong ngitel long kat balong jagat baja mentangi smotho baka bor ka de hangi ya kaban weng ban kentat no ya ka tukar rukom sensar kabale jubor kabale donbor kaba berngam yangi kaba snow plus snow thamula bagi ta ki bagi jit panong ki shakri andala pensongi ki suki ki le kenrat penban ki berngam ki la jong ki kenrat kom kai ka kom kane dai no makara kata ki mi kup gyong kumno ngawan sate shapo ki than chan nongkro ngawan sate shapo ka constituency ki jong shanbor constituency jong yaya but kita ki ki constituency jong close roy kyong kumno jong you want me hang to ki pai ba kyong ngin mi ba hagani ka kanti al phoi tarik ngila depan rai na do menta yano ban jit bat yano ban kantai ni soto baka bor kadai hani ban jit kad bor menta kadai hau pai ba ban jit bat ngenle ye ka badai tam bat ka ba sotanat kalong ba let sepo
Sharif hoy ru kalong kumju let show us castles let shono tang kawai ka sur kawami kalong ba ngi menta ngin pentamai ya ka district council ngin wanra ya ka nongrem play joga sensar khadar hamte po district council but na next camp naga ni ka snong narpo le kabalong ngalabanong kawai ni ka snong kabaka voice of the people party ka jing kala air ka joga VPP ka mensem baka VPP kayo kadai nang ni narpo mo kumle shibon hei kinong narpo kata kalong ka jing sisa ngi kren party banang ni narpo ka be kala air jong pra bat ka hagadika MP election ro dai na pinang ni bangi yo ya ta ka bor yo mensem manubala pun mutur haga tham po Giant Hills haga di MP election haga bangi job nyaw nagi nyaw shispa ni job tenga kermen scam haga di MDC election banwan bangi kermen scam bangin poi syaka ka jing job ala do play ibet bangin yo ya ka jing job shisha kom bangi job haga di MP election ka jing job ka badon burom ka jing job ka bala penlengo igi bapun balang bat ka jing job ka jangi habagi kali komno phila ban job kumto kombapi yo itu kon keju tu so dia jing job kom kina ngelam juga parting isu om tak kadika wai namar bakat chat penriu ka batip le play habaka wat jaga khmat ka jogo play kom ba ong ikong lada ki bre jonga ki ba khot daga kerteng jonga ki pen red jadi ki dwai ki wat mo ki wat ki khmat jonga ki phai no negal ti baman kai ka jubab ka jogo play kalong ngangan snow yakin apaneng ngan ma pigi pop jongki ngan penkhya ya ka ri jongki kata ka dei ka kular ka jogo play ka jeng penkhya ka bawon no play tang ba ka wan ru nde lemba jompi bat jonga ki bat jetru ya ka ta nongrim ka jogo play ka nongrim ka badai ha ka bedai ba ka sensar khada ngam don kan no ka jing artatin ba ga ni ka kanti ha ga ni ka MDC election ban bau paipa menta kaleng sodong on jet ya ka ta nongrim play but habang ilat jit ika badai o play ngan OVP on penpau ko penpau hagan ke MP election bam don ka ba don ka bamla badu play mano balaban mutur sangut ke MLA lais nam ka party yakun hake laipu rio tri ki constituency bangi job hake laipu ar na ke laipu rio dam dai ka kamba ka jong play saka epat tamba ka kamba ka jong play kan mau sisen ngak pen kan mau ngi ka jaru dai tang lada ki breu shisha ki breu ki batrang banyo I ya ka jingkala ki breu ki batrang ban le ya ka badai dai hantang in ikan ya ki yau tau play over donbor o play over crowbor over batu am don kanu no ka be am don kanu ka bamla banga kermen scam hagani ka ar phoi tarek ko ki paipa chong ka snong narpo bangin jit ya ka lanti ka badai ka lanti ka jogo play haga bangin yo I ken hak arbu sau trek bagini ki lama ki ba kawe menta jogo VPP ken kawe bangin ra ikata ka lama jogo VPP ka lama jong ka jingjob amdei ka jingjob ka bangin so sarong na mate mangi ka jingjob ka bangin ai ka burom ning kong so play bangin ka jingjob ka bangin I ya ka jingjob jong ka nongrem play ka jingjob jogo hot bat ka jing shisha ya ki bor ki bala sensar ngi ki bor jeng jingdom ngakwa ban pen kan mau ngi ko ki patba ka jingile ka jongi hi ngai I ko mu shakri jong trai ngai I ka ni ka wei bakam da dei ka jingile tang ya ki parabre nai ka jingile ya ka bor jong jingdom bat habak ngiele ki bor jong jingdom kan ni ka bor jong jingdom kan persang ban ya lamba khalai ki jing ber khat jong phi jonga kanum sha bangin mau bangin ya ki ni kelenti ka padai andai to tep tang kan ikawai ha bangi ha ge jingile ha bangi pendon kam da kan nongrem play da kalenti ka jong play kan mau nga on tang kan ikawai ngila yang lupa na karensan jong ka jingjob am don bala ban job yang ba jo phi ko ki pat ba la dangi jit da kalenti ka badai barngi I kumne ya ka VPP ka party ka bang so ban aingo u play session bau sayangi ha ka por ba ka ya ka ba ka jala jongi ka ba ka jai pendiu ka jongi ka don kam karke ladam dei na ka VPP ngam tip sanongin poi ko ki pat ba dei nam dei dalam dei na ka voice of the people party ngam tip sanongin poi kat ni mat ye ki jingele ki jing tinchar kat shabi phai ko ki pat ba Barkal day ka por na marka tagadaw. Baka ni ka por kanika district council election.
ngaso kadai ka ya bat ka por ka biantam bangin yo ban bat yo lakam sinsar bat bangin pentrai kam ya kan nong rem play ka mga ban singaban joka hok bat ka jing sisa hantai hadis council ai la tingi ko ki patpa ngela yo ki jing sinsar away ka party hadin ka way pat nga khot igani nga ai ka mga kran kamde e na kamta jongi ki ban hangni renga kran igani na kamta ki way pat ki podlok ki jongi ki bam pat let's say ki bam pat snotho ya katakan nong remplay ka bangi kran na khot ingi pet igani ka jing sisa pet ayu ngi long ha ka jing sensar jong ka way ka party hadin ka way pat ka bangil ailat lang bagini ki sedam barok le letno ayu kila le yangi lada kila pendap hok te ka kamram ka jongki ka VPP ka nomi partai lada kila pendap hok ila ka kamram lada kila syakri hok lada kila lam ya ka ri baga jat penriu syaki benta ki bas saneng bat kham saneng syaki kerdan ki bas sedrong bat kham sedrong lada kila le komta ka VPP ka nomi partai da le iru Henry nomor bekala fail yang apa je pikum ke jat penriu kila fail ka state jungi kila fail ka rap karyan kila fail ka khai pateng kila fail ka kampunoi kila fail ki benta barok ko ke pat babe hatu dang long se panyai beteng bat ka lenti dang long se ban pediang ya ka bakum kata ka jat sinsa dei nama kata ngesobat ong ko ki parlok ki bae ke bam shimla ya pediang ya ka ne ka lenti ka jongi na khot ya phi ngai we re phi da ka man sem ka was sokhya da ka man sem ka was soret to phai phi singi phai shiga voice of the people party dang don ka por ba ka ne ka dika lar ka kabuk ser ba kom ka jat panriu tiplei bangin warna sisa ya kata ka sensar khadar ka bau play u amnot hagani ka ri ka ba it ki play hagani ka ri ka bau play la ka khu sikade e wara preng jo ki jing e ki bag bon ye kando nrai kan mau ade pi phai shiga jing sisa ngem pat do ja ngem pat long kita ki barang ki ba shat ngan ni long kom ne ka bang long bau play dang e je phianga but na khot ngai wer ye ki polok ki jongi ki ba let's say ki ba non ki way pat ki party ki barang sha pan bi nga khot je phi to e no ye ka to kalanti namar kamde kalanti ka ai ka jing skan ya ka loe ju ki khon ki ti jo phi bachanga kamde kalanti ka ba de pyang na ka ban ta ka ri ba ka chat bune jungi kamde kalanti ka ban ai ka jinkerman ya ka sha ka li shisgi e no ya ka to kalanti phai shi ka kalanti ba to nginya long kom ka we ka ri ka we ka jinge thuli na nong e phi ka no ka bor ha ka bangin la ru ya ka ban long kom ka jing hikai ya gitu ke pendon kam da kalanti bombe haga sensar kadar kata kade na kren ru kom tau breu obaton ye kata jing sokhya abang i kiting lap election ki ding sing ke por ka jing lap election ka bam kren sho ya ki nongrim nai ka ba shukan tho kamtam e ka VPP la so kom bangila le ka kam sniu ngeman no ngila yo e kata ka bor wat ban sensar manong ngila yo to la kam sensar em shi sen ru em andai ki sukno ika VPP kom ne bat kom tai nanga song tang kani kawai yaki party ki bangile ki be khon persa yangi ngong lada phila de pendep hok la kamram bo da kalis ong hakmat pai ba ayu phila le na kam ta kari ba jat mreo haga por bingi aila ya phi yakaban sinsar yangi haga por bingi la jet ya phi ban sakri ngi ayu phila le na kam ta jugi ki kanda namar ngi nong ki kanda ngi la long ki ngi de ki kanda ki basta ngi tep ngi yo i ngi yo snow ngem long matla show ngi tep ayu philale lada phila pendap hok la kamram pemdon kamru watang banyalap election labyang yangi bangin jet ban ai la pin re ba phila fail yangi na kawai ka por shigoi ka por phila fail yangi dai na taka daw anda ngila jet ya kan nongrem baga VPP kapani piber ngam pat yangi o pi berngam yi kom hampo kawai na kisnong hangtai ki berngam ban pendo ya kata scheme ke scheme yeng katu ka PMAY kom no kinot ban kren kom kata kini kelong ki AK ko ki pat ba baka jing sensar don bor ka jing sensar juga bor juga jingdom ya kan ka jalab jongi dei nama kata ong hapan weng hapan pan ya kan ka jingdom daga ta ka bor ka kham halor baka e ka bor ka kham halor ka dei ka bor ka jong play leng baki jing doi ki jong a jong phi ngen la ya ka ban pan ya ban nam artaten baka ne ka arphoi tarek ngen jet ban ngin ai la
ya kan ka voice of the people party ngan ailat ya kan ka longkme ikong dewi tongper naga ka constituency ngin ya kran ngin ya khot ngin ya wer lang yikiwe kiweru chakiwe kiwe constituency ngin pan sha ngin pan sotho kom ki sipai tong ngin ya don pentalang haga ka jing khon persha ikini ki bor jaga jingdom ke bale don boring ikum ka jaj bnew ke bala pan hirdori ikum ka jaj bnew ke bala pan le rani ikum ka jaj bnew kadai ka kamram jong phi bachanga ngin yang pat sesisin ngin tei pat ya ka ba chot ka bala pra ngin yang ban pan bha pat ya ka ba snew ngin yang ban pan bet ya ka ba kandang ngin yang ko ki pat ba be ban ai ka jingkerman ya ka la shai ka la shisngi jogi khon ki kti jong phi bachanga pada ka por nga khot ngai we ring ilang hang ni ka por tong ni yang lang hang ni ka por ngin la phat ka som te tong ni yang lang bat ni na do mane tang mangi ki ba hala mo tang ni ki ba krem dai nganget ka ni ka por bangan yen ailat safety pat bapin ya ka ban pan sama jam ya ka sur ka jong pat pa ya ka voice of the people party ka ba sawa bat ka ba dawa ya ka samshar khadar ka ba khoj ka ba hok bat ka ni ka arfoi tarik ka ni ka por ka ba byantam